Ai, ai. Ai, mesti jauh. Ai, ma. Katno phi kamai shi sngi ba phi? Heh? Don ba kamai 400, don kamai 500, don ba kamai, don kamai san, don ba kamai, oh, suk suk thaw ke. Tang ba ïoh ba ji kan ba sngi ta. Hai, hai. Na ei ka shnong phi dei? Na Laitlyngkot. Ba wan man sngi te long. Te phi sngew kumno kane ka kam mynshuwa phi halor kane ka kam ba phi trei mynta? Oh, nga sngew kham biang. Kham biang mynta kan. Kham biang. Te kane kam bylla eh te ding la kane kan. Kam jong. Mynshuwa ïa kane kam long ki Khasi jong ngi ki kham long kyntait kan, hynrei mynta pat itynnad ba ki Khasi jong ngi ki la sdang kane kam da kaba ki leit tyrwa shana kylleng kylleng. Te phi sngew kumno ïa ka jingkhleh hapdeng jong Dkhar bad jong phi Khasi? Te phi sngew kumba kham khleh bha ma ngi te. Kham ai bha ma ngi ki shamoit ki ban ai da kti ngim da ai, ngi ai da shamoit. Ngi ai da shamoit, ngi ai da ki kyntong hi ban bam. Te katno ngut ki Khasi tharai phi tip kiba leh ne kam mynta? Ngi ngam tip da. Don shane don saw ngut. Saw ngut. Ai i saw ngut tang ba ki wi kynduh pat ta. Kiei kiei ki lain ba phi shait leit phi tyrwa shana? Ta kine ki Mawlai Chaiaw, kine Chaiaw Mawkhar, kine Mawlai Nongpdeng, Mawlai Phutmuri, Mawlai Kynton Massar, te Mawlai Laksaw. Ki dei jait ïew ba? Khongsngi, Khongsngi. Kyrteng jong phi? Kirol. Te katno ngut ki khun phi don? Ma, ong la bun. Khyndai. Te baroh ki khun ki dang leit skul, phi kyrshan beit na kane kam die shana jong phi? Em, dei da ki khun la ïoh briew. La bun ba ïoh briew. Te ma hashwa phin leh ine kam die shana phi trei ïew? Mynshuwa nga trei tih dewïong. Tih dewïong. Long hadien ka jingkhang tih dewïong phi poi noh sni kam die shana. Sngewtynnat ïa phi, phi long ta phi. Phim lehraiñ ïa ka jing. Ngam lehraiñ na. Ngam ju lehraiñ na. Te ai ba kane ka khubor kaba phi. Ha? Ai ba kane ka khubor kaba phi ïathuh ne por ba kan long ka nuksa ïa kiwei pat. Ha. Phi kynruh kumno ïa tu kaei pat? Phi kynruh kumtu kan.